Sashi senpat nakalian juga Balang Presbyterian Pohkseh ni pdiang sngewbha bangai ko Blei pi baru alang ki para mit bait jong ka Balang ko jongi pada pi ki weri para bangai bait ni ko pagi Balang ba pe ekenika online worship service lyngba kanika YouTube channel juga Balang Presbyterian Pohkseh banyak yang Blei baca sen pat kumne lawan syakri Blei lemban kapor kebantah pada syam ya syaprang tahun ni pasha Blei hak jing duai ko kapa jungi bahab neng iran gune man ayu ime ko trabi lemban kapor kumne mengelam syakri ya kerteng bakra budan bor ko jong me ko trai lemban kapor hi kebantah ko mame menjadi Kyrkhu gi nak berkepuas kepada pat Kyrkhu ini kejeng pendap di pemantau kota beit ini kejeng ruai kejeng dubai kejongi bahkan ini kuban ketinggal jomel kota beit kan long sisa kebai mensiam ini iwi pe iwi Kyrkhu berdalam ini apa berangsa hi naman ngipan kerteng kejeng penim jengi Yesus Kristus amen tahun ini keklamat Hasyam ini jeng pulisang bat duai nai Mr. Kersai melim pada in khatshwa ya ka prism worship team juga Balang kin ai ya kejeng ruai penrhem mensim sai sien ngai ngoi Blei mengiyo ini kalat pedan burom mi kerteng bakrau ke jungo mengiyo man yang mani man pedan burom mi u mar kom ta khot ye pi ni ka por ko mo Jesu kular hangi pring jungi wang wan pi ki ba thait bat ki ba khya ga jingkit ngan pen sting ye pi kom ta khot ye pi mengin ruai ban ye ro Blei de kemen sim ke ba sok ya de kemen sim ke ba ngi mat ki jingale ke jingem ke jongi bat nget bo Blei ke jingkular ke jong Blei ke long hot bat amen bat kom ta khot ye pi nya ruai lang Blei ngin pen non bromi kerteng ba khrau ke jong bo Blei un the ke jing ai e Lord jongi inya roa tu ke roa ka bakhat lai bari tang Blei bala man map ke jing palat ke jongi dei Blei uban ai ke jing pen khia met bat min sim ha ke jing im ke jongi inya roa lang e sim ta ke roa a Blei bakhrao lale dia ki kam jong mi Blei kam pelalong ka jing ai e mambi ko Blei tang marwe hi te ju map e ki pop jong i di ju map e ki pop jong Balat jong ngi map Blei ngi rem ngi swai to benim e na lor jong ni don bala yang ngi bapo ban ma ban sha ma me ko Blei tang marwe hi me ju map e ki pop jong ni ju map e jing ai e ki kamba bha jing pi u Blei yin nang pen krau ka nam jong u ha per thei ba ha bu neng ru ma mi ko Blei tang mar we hi mi ju ma e ki pop jong ni ma mi ko Blei tang mar we hi
jong kan lo ki jingiamane Jisu jong Aswa bangin let lang, so Blei jing duai. Ting syak skor, kat tu kat netli. Ki kentien. Na kentien ke jong. Ki bing la man syam, na gospel kat kumiones. Kan nong basau, dekat kat kendai do apsau. Mat kan nong dekat live kendai do sau puar. Kentien ki ba ong kum ne. Kata ke beriau ke ong hau ko kenrat. Ngas ngotu bamelong no into lepa ki kpa jongki kilaya mani Blei halor unehi ulum pite piong bah Jerusalem kalong kata jaka hak badai ban mani Blei ujisu la tu haka ko kabreu tu nget yanga bakapor kaja abapin om ya mani yu kpa halor uni ulum lemne ha Jerusalem Piyamane Blei katkum yak bapin pemtep ngiyamane Blei katkum yak bangitep nambah kajing penem kalong nagiju henrei kapor kaja bat kalong mentakeng habakinong mane Blei ki basisha kinyamane yukpa hak mensiem bat hak basisha nambah ukparu uwat yak bakum kita ban yamane yau Blei ulong mensim te kadai ki ba mane yu pan mane hak mensim bat ha kabashisha kat khat ka balai kendai do sau poar te shibun na kinong Samaria na kata kasnong kilanget hau na mar ka jingong jong kata ka beriu ka bala ong scam ulay yathu hanga ya ki ai baro kat ki bangale na mar kata
menba kinong kita kinong samaria kilaya wan hau kilaya kerpat ya ban yai sa bat ki te ulah sa hangta arsngi te kambon chu kilaya nget namar ga ktien jong hi ha kata ka beriu te kilaya ong menta ngia nget om namar kata ka jing ong jong pashu na bangilayo sngo mangi hi ya bat ngia tip bau neu long shisha ukres unong pen jong ka perthai tu Blei Kyrkhu yang ini kintien ki blapen sngo yang ni por tengai lai lang su Blei ha jing duai au Blei blong kpa jing bab deng se sin pat troy wan bandam ret aslajat bokoi ka jong me ha ni por ka bamenta troy ha makum kirim pai yang kristan jong ka balang ka jong me ngiwan ban ngu bandam ban mane ban yero ban penon brom ikarteng ba bok badon bor ka jong me ha ni no pai jong ni ka sngi ka bakrau ka sngi ka kentang ka jong me ka sngi mala ai ngi kum gi khun ka jong me ban yo ban shakri lai lo ikarteng ba bok badon bor ka jong me ngi ai ngu ime atrai amar ki jing Kyrkhu ki ba mala te sai ha jing jong shimet ngi ai ngu ime atrai namar ki jing Kyrkhu ba mala te sai ha kirim payeng kristan ki jongi ngai ngu ime atrai namar ti Blei ka badon bor ka jong me ka ba mela da mela ker mela sumaringi manginu te trai ban ong ha ne jan met bangilong kum ne kum bangilong ko pa baro de ka jing ka jing isnai ka jing Kyrkhu ka jong me bat ngi wan ha ne kano pa jong ne ka sngi banyoro man pendon burom ya kerteng ba badon bor jong me atrai ho ya pedeng kum kani ka por aba pertai hi barok ka wei ka mat ya kani ka jingyale henry try ngi ai ngu yeme namar mesya aingi bengin jan same ma ai ngi kalat bengin la atrai ban shakri lai duit ya kerteng ba bok badon por ka chome au Blei ngi i sang ti Blei badon bor jome melada melaker ya kari bagi cai pan riu jongi hoi atrai kiwi ki jaka ki mat ya ki jing stom ki jing yele hapren kum kani ka por henry try me yangi mengilong kum ne kum mengilong ko pa baro de ki jing snai ka jong me ngi doai try menyelam yangi u jong men se mo ko u jong me men Kyrkhu ya kani ki jing shakri ka jongi kani ka sngi Kyrkhu ki wei nom shimta ai ba kai baro ka bangin le atrai ka long pdiang hon khmat a khat ka jing isnai ka jong me ngi duai karpang na ka bentau shakri jong me pastor ban sam ya khubor pdeng jongi ha ka ne por mamenta pensum penslek me atrai ya ro men se mu jong me ba kai baro ka bami no na shintur ka jong kan long atrai pdiang hon khmat ka khat ka jing isnai ka jong me bar karpang kan long atrai ka jing Kyrkhu ya ka jing jong i wei ka jing Kyrkhu ya ka wei ba ka wei karam pai yang kristan apa oput sam jong balang ka jong me bat kan long ru kum chu ka jing Kyrkhu ya baro atrai ki ba pet ya ka ne ka channel ha ka ne ka por ka bamenta bat ki ba ngap ru ya ka ha ka chu ka por ngai ngu ya me atrai namar melong Blei ubadap shabneng shajarong bat shakendo shapo ngai ngu eme atrai mar ki baro ki ba mele atrai kilong ki ba phla suda hoj kum ki ba ngai bon sin ngi pu jing kali balai ki ni jing ja ki wan ban ja kum ne nri trai ya rap ai boringi kum ki ba ngai bingla m chung ngai mun shania ban IT ha ki jing penyai ba start ka jong me ya lam me ya ki jing jongi min ya lam me shwa man karshan bor me da dien na ai boringi atrai min scam ka jing ngai min so thu atrai ba baro kalong kat kum ka jing tep ka jong me ngi duai shi kan tien nak bantal ka jong ka balang ka jong me atrai ngi ai ngu mamela Kyrkhu ka balang ka jong me kat ne atrai ka balang ka jong me ka yeng baro atrai dai ka jing isnai ka jong me ngi duai nak banta baro angut ki pastor inong sharai jong balang ngi khot kom ti balang mente song ye ki atrai ka wei da ka jing Blei ka jong me pa ki la atrai ban kit ya pa ban trei ka kam ka jong me ban pentulun ya kam jong me da ka jing long shitli jing long ka wei pa ka jing atrai Kyrkhu ka wei pa ka wei karam pa ye kristan apa pur sam ka balang ka jong me atrai
ki bun ki yeng ki man ki jing hele ki jing jong ki hoi atrai ki don ki yeng ki ba pa ya pra atrai and retry dom mun sim jom me men sub spine gen try ki men thau thmai ki nang ba aba ka rum pa yeng kristan po put sam jom me apo put sam jong balang jong me ki klain atrai ing sko thu atrai ba ka balang hi baro ka wei klain Kyrkhu atrai ka ni jing shakri ka basa Kyrkhu ya ka ri ba ka chai ri ko jong hi atrai blai ing hi ni ka baro jing sneu jing thala jing ma jing sa jong ni khando sngo jing duai jong hi da ba klet ban ma bi pom bon sen pen sngo si eme na ko ka por ka wei por mar kini baro idam ngu duai ka teng try ban ong pen em jong hi Jesus Christ menta sedu ki arta ba ro amen. Toh kene ka porpat ngin gaman lum ni jang angu ke jongi bakai balang lum jang angu pat ngan khot ki khon samla jang ka balang i John but i Elsa rambai baro shipara hi kan ai ni jora ka bakarpang hakane ka khlep mat I see your fingerprints, the works of your hands is all in your hands. I see the evidence, leaving nothing to chance. The world's in your hands. So rest in your promises. Now I'm sure of this, I'm yours. Let the waters rise, I will stand as the oceans roar. Let the earth shake beneath me, let the mountains fall. You are God over the storm, and I am yours. I hear your voice of love calling me home to where I belong. It cripples every fear, and the ones who only walk away. So rest in your promises. Now I'm sure of this, I'm yours. No power strong enough to separate me from your love, I'm yours. So let the waters rise, I will stand as the oceans roar. Let the earth shake beneath me, let the mountains fall. You are God over the storm, and I am yours. Even the thunder and the wind obey at the command of my Father. Father, I send my feet upon your mighty name. So let the rain fall harder, harder. So take my everything, my flesh and blood. I'll lay me down on the altar, altar. I'll set my feet upon your mighty name. So let the rain fall. Let the waters rise, I'll stand as the oceans roar. Let the earth shake beneath me, let the mountains fall. You are God over the storm, and I am yours. Whoa, let the waters rise, I will stand as the oceans roar. Let the earth shake beneath me, let the mountains fall.
You are God over the storm, and I am yours. You are God over the storm, and I am yours. Tongin duan tang jing ai ngo ko pa jing bhab neng nyanyu ime nam tan jing ai mengalam ai kum ne chaka kam ka jong ba Kyrkhu ini jing ai khana ma ka balang ka jong ni ampan kam ki ko try hakinu ke bentah Kyrkhu ini kiti barok ke bla yes not lang chaka kam ka jong ba mana Kyrkhu kam jaga balang berang sapat ko try bi nang ni mat shakmat mat Kyrkhu ini ke bentah berang sa jong ka por hi namangi pan kerteng jong pim jingi Jesus Christ amen Tuhan kelemat ngai ko Blei i John badi Elsa rambai nak bantah tu jara kerpang ke jongki tu beleng Kyrkhu ini ke khobor i ke panggil sngo lyngba kani ke jengruai waktu beleng nong Kyrkhu ini kun samla jong ka balang kinang lapat ban ya syakri Blei lyngba kisap mat kitalen ke jongki Tikni kapor ko mentapat ngila push ko perka bentah perkata kalau mengisah ko nak khobor nak tien ka jong Blei pat ngi sokon han klep mat by pastor jongi reverend GS Umi idan biang kum ne bat ngi man ani khobor nak tien ka jong Blei te shon push ka bentah ka jong i ni nerwas ko ka jeng ruai ka ba shispa lai punyo shispa lai pusan ka barim ka baong Pa atrai yala jing sawa menta nakabor bakraw banyale iktien jong ba sha pu breu omla kan pau yat keleng ding beneng thang ka baman bat jing meng Jing sawa mentada kabur bakra banyale yaka tinjong mi shaubriu lakan pau yat keleng ding boneng tangka bat jing meng các tin trong mi kalabiang ban ya lam sha cốt các lao long ca jing sai long u lơ o ba li thu ba mi da pa tiên ba ne long ha mi cùng ha ca ni ai nghiên lệ ki parang biit ki perlu perjor ki bay yesno lang bangi kanika online worship service adi kana ophais ngi naging system ko jong phi ne nanun jaka phidon namar ki kam ki jam bphidi ban tre ngai khuble phi lang baro karte jong try bu nam nem ba it ya jongi u Jesus Christ hagane kana ophais ngi ngi buson ne ka banta ka ba ar jong khubor ba ai mit sim tayo Kebala shim na kejengran kejong Jisu berkentai nong Samaria. Bad mentang ini pet ya gospel ke Yohanes nong kebasau. Kita kat kendai bad safuar. Kat kendai hadu safuar kenong. Bad kaphang jong ni kubur kalong. Ngadai ban yathu siapang u Jisu.
Hakam ta banengkong jong kani ka khubor minchim tayo. Ila syam kumno bagani kanong Samaria. Kalai kendo yau Jisu ubatip lut syapang jongka. Wat yaki baburi tam jong kajing im. Berbukuloi ban terwai kai kajing iit kebak lembu kondon. Badru ya kajing kular. Ye ko kabim kaban yaitut. Kebal dakadi kanom sliang syu lanuru. Mana keremen memangiru lyngba katu hubor ngelas ngothu. Bangiton kam yeni ko kabaim. Man gasni jong jim ko jongi. Kaban penja thad. Kaban penja sliang hapedeng kijing tenju begini le go bon jong kajing im. Ladangi puli yeni ki benta. Ki blat kho hakani kal nong basau. Ka gospel Yonis. Nadu khandai hadu sopuar. Insyam kumni. Harin bau Jisu ulak keren yakani kanong Samaria chpang ki pop ki jongka. Kitu kisanut ki lok ki bakal jo syong bau tu bakay syong mentawam di ulok jongka. Kani kanong Samaria kalas ngupla ya ka jing syempang ya ka jing start ka jong Jisu. Bat hakata kelemat kelas ngothu. Bau ni ulak bandai. Unang tu lupa, prophet. Kum tak kalah keli, ya kong kukan rat. Hatu melong unang tu lupa. Ni puli khotpat kendai. Pi ki perlog kinong Samaria. Kingat bagi puli tang ya ki kitab ki beningkong, ki santli kita ki beningkong jaga Bible Genesis, Exodus, Leviticus jing Kane, but Deuteronomy. But lada kita kajing nget hau no lupa. Dai tang uto uno lupa bolong Moses ubo Blei un sapen mi na bdeng jongki. Yak bal to Deuteronomy khat pra khat san. Bat ki nget ru balada unan uto no lupa unde Messiah. Tirma kata habakani kentai no Samaria kala khot yau Jisu ni kala keli hatu madi uno lupa. Hakajing mut jongka kamut ru baude Messiah unang penem. Bakajing syangin na puli har kebar pusan ngisa syam. Baka keren syapang jong Messiah. Bat na kini ki khot ki banginya pet menta. Khat khandai do sopuar. Ngakwa ban pen phai jing mut je berkhat jongi sakit lai teli kimat ki bakong san. Kibanget kanyarap yang bangin syam ya kajimut ke basisha jong jem kristan. Kabaningkong kamat kalong kani. Kajing mane Blei ke basisha. Kamat kabaar, kajing thau thumai ke basisha. Kamat kabalai, kajing sakhi ke basisha. Bangaduai. Bo mensi makhud jong Blei. Un pen syai ya kidonut ya kajimut berkhat ki jongi. Ban un pen kenduk yangi bamangiru ngila banong klem artutient ngadai banyathu syapang Jisu kabanengkong kajing mane Blei bihisha Yonis saw arpo hadu arpo saw nganam puli syu ki dekat makin sim ya kapor habangi puli kini mentangi skothu ba kani kan kentai nong Samaria katip baki ju ki ngai ba kajaka kabane Blei bihisha kadai tang Jerusalem. Kumal to Chronicle Henriu ko dekhot leni hinyo khat ar ko dekhot la thoru sam nyu fran ru fra hari namar ba kini ki dekhot kim simdon ha kitu ki kitab ke beningkong santli kitab beningkong jaga Bible kinong Samaria kim pdiang ye kini ki jing tho kinong Samaria kimani kingat ba jaga mani Blei tang hawe ulum ubagina tho menteri ong udi maun Jerusalem ubadana Samaria kajaka hakaba ki department jongki Abraham bu Jacob ki mani Genesis khat ar hinyo life ulai ar phu khot kumju Deuteronomy khatwe ar phundai banamar baka dong jing ngau thu hakajing bot jongka bu Jisu udai unong tu lupa
kadon kajing bat bu tip lut ki ai borok kadon ru kajing nget baula banyak thu ya ka uji sula banyak thu ya ka kanu ka jika mane balik bahisha la kadi Jerusalem ne halor julum gersim ni manu badai kadi kajing berkhat jong ki ju ne kadi kajing berkhat jong ki nong Samaria bakani kajing keli jong ka kalapan long yo jisu bun kren ya ka wei na kajing berkhat theology ngapa nong kajing kai hakabul ki badon kam ki bedai bad kajing mani Blei ujisu ula ong ye ne kan thai nong Samaria baka po kan poi baki brio kenam mani Blei shu Jerusalem lani halor juni ulum Jerusalem bakani kalong penban kumaji tu lupa namar sawus nem hadi kini kitien jong Yesus Kristus la penjot ya ke Jerusalem dak sipai rom la penjot ke temple ru ki beliau ke south ko bomla saban mani Blei ha temple ha Jerusalem lani baka kam ne Blei kam dai tang ka yeng bal thau ri kiti jong ki beliau ong kam ka pastol hinyo sau fra sau dai dekot kanyo ar sau dekot barbo Blei dan tang halor jong ulum hanrai la ba mani Blei ha kan no ko jaka nama ujisu ong bo Blei ulong men sim habangi pulin rekod la tho bagi nong Samaria kim da tip ba kim da su thu ba ya ka ai ban mani nama ba kim da jing tip ka ba shaikdar ka jing tip ka ba pura phang jong Blei nama ba kim ngai ya ki wi ba jing tho jong testament ka borim hari ki ju ka jing tip ka ba khambania kajing tip ka ba kham yar sipang jublei namar baki pdiang lut ikijing tho borok jong testament ka berim nolong ka tau jisu ong ba kajing penim li kalanti sya kajing penim kawan na kiju habu ong gumta kajing mut ka batau jisu kholong ka ni ba kalanti sya kajing im ka lyngba jong mesaya unong penim ukris babu ni ukris udai uju kata kalau Indonesia kata kalau kaplan ke jong Blei nadu bulo khot Abraham baling ba kijing tho kina tu lupa ber kiwei bau jisu ong bahan rei menta kapor kolong menta berkaja mentaru ba kinong mane Blei ki basisha kin mane yu Blei hakaman se mana ka jing shisha kiba mane Blei kin mane Blei hakaman sim barka bashisha namar bu Blei ulong umen sim pi ki baramai kajing long ten rai ka jong Blei kade kajing long ka bakan jaman sim u Blei ulong u bakan jaman sim u Blei dan kamet kumatan mengiki brio u Blei simla thau unda ka dongmet de kum kal air kaba bes ni style ni kaba anu usah ka Bible bo mesin ma khu uki kum kal air uta de Blei hani u Blei ulong ka men sim ka ba im u Blei u ba ai ya ka men sim ka ba im udah u bangan jaman sim bar habangi mane yo Blei kajing mane jong iru kade ban long ka ba kinja men sim kajing mane u Blei kam dei te e ba pau sabar kam dei lembak kajing la ni am clear kom kabangi ki brio ngi mane ngi penton kam lani kajing mane ha kanu nu ka yeng bla thau kerpang andre yau Blei la ban mane ha ka mensim bat ha kajing shisha ha jing sha kemut ban mane yo Blei da kajing khot ka donot barok kajing mane da ka mensim barok kajing ailut ya ka met ka phat ka mensim ya kajing im barok par namar ong jisu na bau par uwat ya ki bukum kita ban mane u ngangait bakani ka khlam pandemik bakani ka lockdown ka bagi lamat ani kisngi kalahikai yang ki Kristan ya kijikai ki bakodor ki bedai bakajing mane Blei ngimat ya kajing don jong ni Blei ubadak pakai jaka barok hakarukom kabashai kedar hakarukom kabakam don jingmut kat bagi dang mane u haki yang ki sem ku jongi lani wat haki jaga trei ki jongi hari kajing keli kata long hatong isngau thu ne me kajing mut jong kajing mane Blei kabashisha nga keli kini namar dan sibun ngi bas thu bakala ki bas ngau thu ba kajing mane Blei kakaran Jepang kajing long Kristan jongi kajing long nyam jongi
ngim kham kran bagajing mane ke de bagajing long ka bagajang man sim jongi badeng tau jisu Ukraine ni Christian bagajing mana Blei kam de tangajing mendep ya kan yam kurkom kabalabu kajing mane Blei kare man long ka mi nadu ka man sim unong rai sam ong sam arpun nyau pra hame melo ong tuwa ya khamat jonga kadonut jonga kal ong hami ya ka khamat jong me atrai ngan wat habangi wan ban mani Blei kemar wan man wat ya khamat jo trai ni wan ban wat do bangi de shem batu ni wan ban mat ya kajing de ka bajan boni Blei ubadon bo boro Blei uba khoj Blei uba dap da kajing e kajing mani kari ban long kabana mi ndak donut la ngiton kam mendap yiki har kong pa ka pau hanri Blei umpet tang yor kong go pau shabar ngilai kan hakat teu bla dap Blei udi Blei umpet kum kibriu tang ka pau shabar Blei jongi upet ya ki donut jongi nama kata ki perbiit ki perlok ngila ban penlong kejing ban Blei keje seng ki bajana na dong sedong ngilaban bobet nanti yang kom mane ka jongi ha kong ka bait nat hane tangga pau sabar kampat de gajim ne Blei ka bashisha ikan mau kom bujusu Ukraine de kitini bokhor ki farsi ye ki sadusi wong ye ki bagajing niam jongki kajing bat berking ye kan yang merkom kajing penlong jing duai man kasngi hakikan ta ki bakela bobet oh ki long ki bit nat sabar hande kim de ki bami nadu kadonut nadu kamansiem maka jing mane Blei ke besha kadai na kadonut na kamansiem compare ha kanu jaka ka bangidon kita ke digi kai jung jusu lyngba ke dengan the nong samaria ngapuli ibe jing thoi be tu khana shapang ke we ke jing ja ka bala ja kisnam ke ba khamman shwa ha ke we ke jeseng ka we ke yang mane long ba ha ka ta khana Bau Thomas ki bicha ubade uparatrai jong pastor ubapona Reverend Henry Ward bicha habagi sngi unari bansim ka jaka jong ni pastor uhmen jong bani thu khana ka jeseng namar bau pastor di bantan syakwi per ka jaka ki bre ki buan jeseng kata yemene kim simtip ikata ka jiban bet tikum ta haba uni Thomas ki bicha ulaki hakbal pet habal poi ka por ban sami khobon ting jong Blei don sibon ki brek bela bersang ban mi no na yeng mani kala penlong uni Thomas ban kren nang tanah pulpit kumni wong kitu baro kibawan hakani ka step ban mani Blei ban mani yo Henry Ward bicha ngagarpat pi bapila ban mi no nakani ki mani hande gitu kibawan ban mani Blei kemensim ban baisha ngagarpa di pi tu syong kajing mani Blei kalong hak kemensim bat baisha ngiwan ban mat ya kinton ke jong Blei ban shem marhmat bu trai bu nim jongi ibi kan ka kan fundai ko ong I who try kata keburam ke badai ke kerteng jong tuan lam gaji aingu but tuan akhmat jong mani you try ha kajing itnat kajing khud mani you try ha kajing itnat kajing khud jong gaji em kajing khud jong kadonot ngila balong kibri bapop kibajot kibaram hari bengi wan ban mani Blei hangnu hanu jika bengi don ni wan kumba ngilong ban ailut ya kedonut ban ailut ya kemensim ban telut khmat jung trai ban wan ban yeshem bau jisu namar de u bing wan ban mani de u bing wan ban puntan burom umat bradman unoyalam jong ka praise worship team bau no thau jurwai jong ka Balang Soul Survivor Church kapitan Watford England ulo tho yaktu jurwai ke poponam when the music fades all is stripped away and I simply come longing just to bring something that's word that will bless your heart I'll bring you more than a song for a song in itself is not what you have required you search more deeper within through the way things appear you are looking into my heart
I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it, when it's all about you, Jesus. Laban kalakasi, uniw norway wongkom ni, haba kijing tem kijing put kilaja. But habang awand, ban mane yami. Ngado kijing trang ban wan lam mi kano kaban long sisya kijing aingo yami. Oro nga sothu bakam day tang kijing ruway kabang ngala ban wan lam. Namar batang kijing ruway kampat biang ban mane yami. Namar mekutray meyit kam jeliu ya kijing mujonga. Mempet jika tangkumba kiki pau. Hari mempet ya kedonu jonga. Nomor kata uang ngawan biang syak kedonu jonga ni jonga boleh. Bakata kedonu jonga boleh. Kadai sepang jong meh Jisu. Sepang jong meh Jisu. Kiki ki jonga, kiki jat ki jonga, kasentur jonga, utlit jonga, kaji jonga boropar. Ngawan ban mani ban pendan buram ya meh Jisu. Nama Jisu try jongi, ulong ka donut jong kajing mane jongi, kajing jongi berfar kalong ban fokus, ban pendam hau, ban mane yu, ban yu, ban play ya ka donut jongi, ha kajing don jong ban yu, ya kajing ero kabodi hok ban yo, kata kadi kajing ni Blei, kabasisya, kabaar, kajing thau thumai kabasisya. Ngipili yone saw arpsan dut lai pusau habau Jisu ula kuran Jepang kane kajing mani Blei ke basisya kane kan thaino Samaria kam das ngau thu than kam das ngau thu lut yike ibau Jisu kuran kumta kalong lada Mesaya dau tau na panim unsawan lesi unsa pensyai unsa batai yike ibro kibam kadan kam bantip badai hak ta kapor bau Jisu ula ong haka ngalong uta ubah pakren ngalong uta ubah pakren kini beri orang dewan Mesaya un sabatai khamsyai kan bau Jisuang ngalong manga ngalong uta ubah pakren hakimi pegentin uji suang ngalong manga Mesaya ngalong manga ukres orang so pela bau Jisu kiper upen pau hari beri uji su juga men pau koit bodi Mesaya bodi una pen jong bersai hari khmat jong ni kanong Samaria kaberi kabajat bakaberem upen pau bang so pelaru habang apuli sepangkan ni ke sem ngojong kani kaberiu bat uji su barangai kat bakar dia kuran bakam tam haba ai utarwa yang ni ko jong kajing im ngamuk dur bakar perkhat kani kentai halamroi kumno buni utrai udan kajing Asia barka, udan kajing jam not barka, udan kajing jaka. Barbu ya lam ka, bahkan sem ya kajing Asia. Oh kalau ngatur kebitnat jauh ni unopen jongi. Ubam bisar ya kajing long pop jong ni kabriu. Ubam penrem ya kan bagi jing le kejongka. Sipong ya ka kelet no ya open jaklia ya nga. Henry uya lam ka suki jai. Bahkan sem ya uno penim bahkan mat ban yo di ini ko kabaim kalawan di Indonesia bantong na kata kapung handai kapor kaba kalamare ong tin jo Blei ban ya thu sikiwe kirang bab nang takasnong kala i no yo tau khiu ubakwan bantong harut jong kata kapung ban haba kala lech haba kalamare banyak semi ikirang ba hakis nong sikar kalau ongkum ni to ale tu khmi ya ubriu ubalaya thu hanga yaki ai borok kat ki bangalale uni ulong na em uta ukres yone saw arp khundai kan bagadang puli yaki yakani mentah ngasemi ini bentai bangalak ngol mentan ba kala eno uni khu jongka hangta balai bau ni nong thok gospel unda thok sini benta ibarat
Lani hatoi long ibentai barit, habang puli ngasem bim long ibentai barit. Namara kabang na puli ngakan mau yu Petros, unu Petros uba bersang ban tong dokha hakaturiau Galilea bum simyo iru em. Ujisu ulawan syarut jong tadau Galilea bul ong Petros. Ula batai Petros kumno budai ban le. Ba Petros ula ko ngu ya ke batai jong Ujisu. Bat ula tong sibon kidokha ki bang poduyo menoru. Dan rehaba Ujisu ula khot yu. Hakata kelemat ula no ye kita kijar. Ula no ya katakan ling kebunur kamban khwai. Ba ula bud ya Ujisu. Kene gentai kalawan nam da bantong Rehaba kala shem ya Ujisu. Kala no to hi hang tau batli. Kala mare banyat hu sigiwe pat syapang jong Nganget ba kane kanong Samaria kalamat ya kajing tahu thumai kabayisha hakaji im juga kalamat ya kajing kemen kabang bajumat menuru mentah kali bandi ya ne ko juga kajing im kabau Ujisu ulat terwahaka kalak long kumutu kiu bala pendap da ko kab im kabaslei kabatuit na kajing im jongka nanta kabang puli ni kabenta ngamla ro kham phai khandiat sha kini kisungran jong Jisu Kris kini kilalet rung sha khnong sikhar ban thijing bam ngi pulir khorwa phra ba ba kilawan phai nak ta thijing bam kilal lengo ba shem bu ban ibu Jisu uyakran bakani kari gun thai bakani gan thai tang ba kisu ran ban kli na ya ka bu uyakran na ni balai uyakran bat ka te habakani kabakani kan thai kalamare shashnong ban yathu yigita gibri shphang jong Jisu Kris kisundran kilong ku try ngilawan thi kani jing bam bato shim yaki ban bam Ujisu khlam tre ban bam ta jing bam uang ngadan ki jing bam kiba ngabam kiba phimtip kine kila kisundran kila ya kelai keren para maki manupor jing bam nangno uyo jing bam bo Jisu bo sungthu ya kai bada jing mut jong kisundran ulong kum ni kajing bam jonga long ban yo le ya kamon kajung utau bala pha yanga barbangan yo pendep ya kam jong pi ki pro bi lo Ujisu ushem kajing sngo hund da ka bale ya kamon ngajung pa jung ba peneng habo le kom ta yo ya kajing pensai bor ka ba kajam sim kajing pendap ya kamet banyak mensem ke jong Blei ulah pha ya Ujisu ban em ya bertai ban em ki bregi bapop bau Ujisu tip ha bau de ban dap ya kane ka bau Blei ukpa ju ban ulah pha unum sem ke Jisu hun satya lemda umpat pendap bakal bel ko bau Ujisu ulah pendap ya kane ka kam jong cepnim ulah pendap ya mission bau pa ulah pha habo ulah siap halor jong dik pernah mereka ni kalau jisha ki paramait bagi paralog baman kasni kad bau Jisu dang don hakani bersai kadi ki mission ke jong Jisu baman lami ki mensing ki bokordor baken tip yang jisha kaban pendai lut yaki balda ka wei ka mensim ru ka phai shau Jisu ka pdiang ya umat ya kata ka jing suhun bula pendap ya kan ni mission barha ba pendap ya mission ka benenghi kaya ka menlem kaya risalem badu ngi pule Lukas khasan hinyo batsipo hakani kijingja kijing do panong Samaria kadai kajing penyai kajong Blei kapor jong Blei ngi la karen mission to yo ulawan banya shem bani genthai kabat ngan kabasliang nang ta ulapan pau bulong unapan ulang mesaya nang ta lakular jaka ya ka ka kabakala pdiang da ka jikamen balanget ba haba ha tu por bakani ka brio kala no tu khiu ban marre shnong ban ye thu ik parasnong jongka bakale shem yo Ujisu utip hakadonot jong bakani ka brio kalamat ya ka jing thau thamai ka bahisha hakatahi ka khelemat pi bolok paramait kini ka ganthai nong Samaria la ka long ka brego bapop kadang ka jingtip khendiat chapang ka testament ka barim makala puli kadang ka jingtip bo mesia on sawan kadang ka jingtip khendiat chapang ka jing mani Blei
Tambah kita kijing tik ibagadan kim sim ajing hun ya ka. Kijing kali kalong hado jalan kapor kaba piper khat. Ngatip bas pang kijing im jonga. Ngatip ba ya kijing dai jonga bu no pun im jonga. Sering Hashem batang kita kijing tik ibangadon kipat penhun satya ya kijing long kestahan jonga ya kijing im jongman kasikum tangar wadon kam bangan yo bandi ini ke kijing man la kasungi. Namar ki bro ki ba kaperthai katerwaya nga kijilaniam ki ba kaniam krom katerwaya nga kimla ban pendap sisa ya ka jing thrang ya jeno jogamen sim jonga baldan kanu ka ba pithrang ka piwat ha ka im jufi mentaka sngi ujisu ukloi ban ai hapi ya kata ada piwan banyak shem ya ujisu hakajing mana Blei ke Hisha ke ba hakamen sim bagajing shisha ladang ikloi ban ai telut ban surrender lut ya kajing jengi beropar ban pendam hakamon jong ladang ikloi ban ikno iklenti ke berim jongi ke ba ngejuyaj ngilak banyak shem ya ke ba ngidon kamtam But nada fikirli hisai kajing keli kum kustan bahisha pinshem baka badon kam tam kajing im kadai ujisu kajing im kajonge ban mat ya kajing suk kaba terwa kaba thai kam la ban terwa ban mat ya kajing kemen kaba shlei jingu ban mat ya kajing don jingu hakadonot badai hangta bangin shemru ya kajing thau thumai kaba hisha ha kajing kajonge Kamat ka Blei, bat ka bakhadu. Kajing sakhi ka bahisya. Yones sulnang basau, lai busan hadu sapuar. Bat hakane ka benta. Ngako bagi nyepet si artli ki ba don kam. Kapan ningkong kajing sakhi lene ka mission jong kane ka ngai nong Samaria. Ngapla habang berkat sepang ni ngai nong Samaria. Kabale Shem bau Jisu Harut jong kapung ke jong Jacob hasikhar. Nang ta kabalio jihi kai na uji su lopen pau ladi haka. Bang dah kalau sutu syai ike bro haka tahi kapor haka tahi keleman kelakalong kam missionary. Lapan dap ika dah kajing kemen bakrau lapan dap ika dah ka kabaim. Bagas ngau tu ba mentah-mentahi kadai banlet banyak tu yang ni kubur apa syaki waipat. Kates timini juga kabalong so simple. Kong tu ali tu kami ya ubriu ubale tu hanga ya ki ai barok ki balale kar ki bangalale. Uni ulong na em uta ukris. Dan kajing batai punya dan kajing pen inia dan ka khana henrei tang kani kajing kren kabaret tang bakaba phla. Barkai kabakale kalong kaba kongsan hu kata bangin sotu. Kani kibri kala lipai biang sha kibri ki bang sotu kilong kinong pop kibakum maka. Kitip ru ba maka kadi kinong pop. Kapten ARM ban pau. Mabaros nong kitip ya kajing im jongka. Hanre kalamare banai banyak tu ya ka bau Jisu ulale ha kajing im jongka. Kan mengadang pulih ni mentah melak lempai kendiat syag ini kisendran ki jong Jisu Kris. Pigi Jisu kini kisendran ki jong Jisu Kris. Keldan bau Jisu lakam katok ane por. Kiladan hasenda jong banyak so uji kai ki jong janman kesngi. Kat bahan ni ka beriau kade syam tang kendiat por bau Jisu Kris. Kaniru kalamare sesnong nak bagi kisendran ki syuan mantit jing bam. Kisunran kis ngabjar kini ke beriu ke let nak bentah banyak thu ya ke bu Jisu le hadim joka. Kawan kajik berkat juga ka bagadang pulih yang ni bentah. Hari ini syak long bau Blei penton kam tangki banang ki batip tangki start. Hari barbau Blei penton kami gitu kita kemen sing ke bakloi ban le ke bau Blei ukwa ngangat ba mangi borok ngidon kata sebeni ngidon kajing flash masih banyak tu yak ai bo boleh ulale ha kajing im jongi kajing kali kalong hato ngi jukloi lani hato ngi kloi
Balangi long ki bokolo Blei utip kumno ban penan kamengi nak benta kahima jong ngaperkhat ya kani kajing trang ya kani kading ke beklang kapetan hani ke brio habakala skol thu ya ka ai ka bakala shem lyngba jong Jesus Christ kalak loy banyak thu ki wei om kan kum kajing la jong kajing bha jong ka Henry banyak thu ya kajing bha jong Blei barka le ya kata klem don jing aratin klem don jing penslam bat ki perlu ki perlok hakas nong sikha kalon kajing trai borba jong mesem ko hakata kasngi lyngba kajing plasman sim jong ni kan thai kaparas nong jong ki kini ki brio habak le so naka kilawan manye shembo jisu banda kile shemu jisu ande kila so ji kai ju kila karpat jisu bun chong sa sabat ki bula sa so sikhar arsengi uju ula sa hasnong samaria arsengi maruit gua benim iki mensim jongki bat arsengi kala biang ba kini ki brio kinwan ban sengap bat shibon naki kilanget how Jesus Christ bakil ong ya kani ka brio mentangingej om namar kata kajing ong jong pasyu na bangili osngau mangi hi u bat ngetip boni ulong si shau Chris uno benim jong berthei yone sau puar la pilai shem yo Jesus Chris la jisu la thau thmai ya kajing im ka jong phi kade kajing duai ka jong Blei un pun khi ya ka men sim jong phi ya kajing nget jong phi bamangiru ngino pun tut nginam artatien banyak thu Yesu syakiban naman ngade banyak thu syapang Yesu kabar kajing sakhi le commission jongki banget Yesu loong Yones sau lai pusan pi him ong basa sau banai kan long ka ayang ot hakami ong hapi tu khmien jala ki khmat tu jungo ikileng kha naba kila berli lupa ya ka ayang ot haba kinorep kibet sembai kini banap katukan dia benai bakin yo ban ot pada tau sembai Henry kisunran ke jong Yesu manga no pi gimnan kam ban le kom kinorep ngila ban bet yo sembai menta bagimnan kam banap diki benai banyo ban khet yo so hagapor jong Blei teng menta hiru ngila ban yo ban khet yo so bakapor orang ni kaya mar kadikapor ka bagi bunkam kadai ru kapor ka bakhendiat namar lada utu ujing thung ngim ot akapor ka babiang ula bantlor no ula banyap stai no namar kata kisundang ke jong Yesu ngedi ban tresitom ngedi ban trestet bakata ka dikejutan kam ka jong Blei yanga bajepi ka kam golong ka bekerke Yesu ang Matius kendai lai penyolai hufra kajingot ke babon sisya hari kinong try ki kendiat nama kata tu kerpa di utrai kajingot bon pha no ye kinong try sya kajingot jong dan sibon ki brio ki bajak lenti dan sibon ki brio ki bawat ya kajingot ke bihisya jong jim adingi pet saudong jongi kumbakalong ka por ki jong hani ka por bu Yesu ye kren bakanong Samaria bagi sumran ki jong Habu Yesu ong to pet saudong jong pi kileng kha kila berli kilong dan kam stang banot ngai Yesu ngamudo hal di Yesu kodo kitai ki brio kirang ba ki bon man mare seu rengkat bani kanong Samaria habagi osngo ya kajing flash man sim jongka katin jong Blei kong baldangi dan kajing trang banyak thu Yesu siki baipat ngiru gen mat ya kajing pensai bor ya kajing pendap ke jong Blei ya kajing menjingi man kasngi ong upol hakisi syau filaman wang adwai bagaji selok kajing nget jong me kan yo long kaba don bor ha kajing tip ya ba baro kaba happy sya ukres ketin Blei ong susu bat kita ki pen kala bun sya hok kenting shan kum gi klor junom Daniel khat ar khat ka balai nang tau Yesu ong
Unu borok ti uban pla yang akhmat kibriu. Ngarungan pla ya akhmat ukpa jonga ubah beneng. Henry unu ru uban len yang akhmat kibriu. Ngarungan len akhmat ukpa jonga ubah beneng. Matius Shipo Laifu ar Laifu lai. Kani kadai ke jingkot ke jong Yesus. Kani kadai ke hukum. Kani kadai ke great commission. Kani ke jing pak ke bakrau ke bau Yesus. Udang pak, udang e pak, udang e keli manoban let nak bentah jonga. Ngiai don kami kibriu komisi ki bong ngah ni ko try to pak ngang koloi. Bania thu syapang ke jing iet ke jong me ke jing em jong me. Ngalong na basdang baka pang jong ni ren kalong. Ngadai bania thu syapang jong Yesus Kristus. Ngi kibalamat ya jibun ngi kibalamat ka jing suspa jong mangi kibalamat ya ka jing thau thamai jong jing in su thu bo blei u ai ka jibun yangi u blei u su spa yangi u blei u thau thamai ngi namar ka wei ka daw bakata kalong bangin ya thu bangin share ya ka jing nget jongi ya ka ei bangin shem bat ki bat ka jing nget jing ni makata ka jing im ni jing mata ka jing tre ka jing ta ka jongi ki kam ki bangin le ki dai barabor banya thu sepang u Jisu u bapala sepang jibun ka jong u kalong jing doi ka jong au Blei un Kyrkhu yangi un kren thma yangi sepang ka jing Kyrkhu jong ni ka jing khot ka jong u bahang nu hono mangidon ngin pe sau dong jongi ba so thu ba ka perthei ka don kam yangi balong ki atiar ki bawling pun kam ban kring i mesih hi bokordor syagahi ma jong u boleh nyarap jengi bangin so thu le bang ni jislok ya ka jing mane Blei ke besha ka jing thau thoma ke besha ba jing sakhi ke besha u Blei nam tak burom jong u amen tu nya dwai u Blei bok pa jengi ubah beneng ngi ai ngu ye me ku trabe ihet ba mai kran hangi man la kapor na tien ka ba im jame ku trabi kini khubo ka bala sah mene ke jing tot ka tranga duai do mun sim ba khu je to shon sham ha ke jing mun ha ke jing ber khat ku trabi ha bangin so thu ba long ka jing khot jame ku trabi bangin sham tham ma ye me ku tra bangin so thu ba ke jing khot ka jame ku trabi bangin om buri ya ka jing nget ke jongi ya ka jing bun im jongi tang halade marwe hari ba malo ong ku trai bom la ban pen me ya ka syarak ban tap ya ka dau syang hari ban bu ha ka dip ya syarak bakat pen syai bor sudong me kwa ngi ba jing kerstan jongi kan pen syai ini berteh maka berteh ka don kam ku trabi ya rap me ku trabi ham ka jing rap ka jome ngi mla mele iru nal di kutrangi IT ya ka jing jongi met man sim ku trai tu Kyrkhu tu pensai di bor ngi Kyrkhu ki ngi sem ku jing ku trabi je namar ngi pan di kini baro ka teng jing trai pun apa ne jing Yesus Kristus amen toh nak pang na po jing roi ka bakhat do ngin roi ka jing roi ka ba arspa lai khandai arspa san phuai na ka barem tang ka dekhat ka baning kong ka bakhat do bat kumjo ka chorus ka baong ale phi khon u Blei da jing kemen tongin roi ban pen sawa jing it u Blei sau dong ka khet utrai nginang ya sesion internet jong utrai nginang ya chate sesion senong ba pakhuj jong utrai ban ladem ka jing roi askar pada pastor jongi Reverend J.S. Umi is applied but in the jing Kyrkhu panwai alipi kunu Blei da jing mentung in wai ban pen sawa jing ni du Blei ban pen sawa jing ni du Blei sao dong ka ke du trai sao dong ka ke du try ngin nang ya cha seyon iten na jong u try ngin nang ya cha te sha seyon sha nong ba ku jong u try
จริงไว้เทียงใหญ่สาการป้าชาพรางนางยานเงินนางยาชาการีอุทรายเงินนางยาชาการีอุทรายรีบาทยังบอมจูบลารีบาทยังบอมจูบลาเงินนางยาชาเซยอนอีเตนนาจงอูทรายเงินนางยาชาเตชาเซยอนชานองบาปาคูจงอูทราย หากบ่าวเนาะจงนี่ก็จะสลกกับเทียงก็จิงไอกับดับเบียงก็จูตรายจงยิบยิสุคริสก็จิงก็จงอุบเลยกับนักบัมจุกุดชิกิบัมจุกุดก็จิงสลกก็จงมันเสียบุขูดก็จิงKyrkhuกับไลhow you Bleiก็ต้องการbegitu baru kita bisa sekolah beberapa pdiang yang ketian jong meh hak ini kan opais niก็ต้องการbegitu baru kita mandi kita bersyukur ya meh kita dah ni kerui kejogi kita dah kelas lak perthai nadu mentah bersyadu kyo bam jukut amen